Ka jingshimti jong sarkar Meghalaya Democratic Alliance yaw lakam bansinsyat barban penya ya ka jela menta ka samoy trekam ka jongka kalajan kut rei ke ka jingi jing paiba ya ka jing trekam jong ka ni ka sarkar hakini ki sans nem duna ki balai haswa ban sedang biang election house nam arja pulai hapo kanik sarkar MDA ka badai ka sarkar senrom ka balai don lang da ka NPP UDP BGP PDF NCP HS PDP bat ki MLA baklam seng kilashim ya kimat bat kirai da kanik sarkar MDA Henry hatu ka don em ka jinghun na kiriu paiba kumta ban yo sngo ikinia ki khamsai na kaliang silong mel kurwa ka tiar ula persang ban yekendu iki katu ka ni kiriu paiba balayo ban yekren bot pa to kibla officer IAS barim bat kumju nongelam ka seng HNF pa sadan kibla bat upa John Thaba ubade executive editor ka kot kubor Highland Post bat uba mebon lingdo ubade no aktien ki nongi kai fastom kini kirang ba kidon kumni banong ban yin jor hi ya kanik sarkar bat sarkar ki ba ladap te ngasongsi banong ba ngai ba kanik sarkar mantai kadan bon ke jinduna he kaduna palak ka wei ne ke jinduna jong ka kalong ba ki pelet jingmut he ha ka kumno ban pelut ban pensep ho ngi sungu ke sarkar kala le ka wei ka kam ngem de ban klet sarkar kala le kolong ba kala ban ya le persai ko covid ya kata te ngai credit ik sarkar andre habang ipep de menta bagi mi agi kot kubor hagi news ba kala long jinglut ke sapalat ti kata ngi hab ya tauba kamar kolong ba kumunga ong mena sarkar kala de ben pet kita ki kiwi pada ki jinang kam jongka state king kawai ka bakpik ka nilahir palan nilahir syatra itu haka pulai ka putih haka por baka yo independence ke India akan mau kani ka state kani ka Shillong hi how to ka por hapo ka Assam kani ka wei naki nongba ka ba paunam nam tak pulai ka putih hadu haknai Spanya puar nginang long ka jela ka ba klan ma haka pulai ka putih hapo sanpo snem nakatika rank mangidon ke benengkong nggak pusat trado te kapani bagi mendai tangan nik sarkar giweru kita tengah kubur bagi klem ai jumut klem pelet jumut pulik putih lasu benyi kena lasu benyi ke skol lasu benyi ke nong pulih sakawai untuk perlok jangan ya kalian cisen cipangka Meghalaya orang don sebar wah ingat orang deketin pareng well why is your state so full of developmental tombstones balai ke state yang pikir dan tangki mau sak chicken mau sudah halal ka karoi kapar lawan inaugurate macam jengking lasak sposnam klam snai inaugurate man sina kata hotel hadin life hosnam ki ong man pentrikam spelut klam don jing temu klam don kata tong sinongin poi ba kata ni ka wei ka badong kama ngasgo ba ka state ka de ban don ka tong ka de ban don ka jingi jingai haka parang giong the difference between a politician and a statesman. Politician, kumangidon ta, ngidon ta ki politician. Kiba pet tang ni kasan snem. Nakut san snem ni lek no. Henry statesman, ubri ubab, nongsen shar, wa pet chisha, nongelam. Upet ami kasan snem, upet ya kasan pusnem shakamat. Kumnu ki breu, kumnu ki state kan long. Ngimdon kum kita ki breu. Man ni film laron producer ki. Kadai ka wei ni ki jingtuna ki krautam. Jong kena kecelat jongi. Mengimla ban permi iki breu ki belak ban i. Serungin poi. Serposne maden nang ni. Non vision. Nama lepi don ke vision. Plat don kita ki mau jam. Haka sansnam ngan nau nakani ka nau nu mau jam ngani ban poi show nu mau jam. Hak snam kebakut nang sansnam nau nu nak sansnam serposnam ngan poi sete. Ngim don kum kata. Di ngarkerpan. Ya ki political parties, ki politicians, but am tangi kita, rei se ki artli ki
ki kenhun ki baklan ma hapo state jungi kata kadang kiseng balang baca ke balang bagi jay man persiang man tenru man pengki mangi kum state ni don kam ya ka vision ki don ke social political but economic vision kita kadang don kam ladang ong bangan di dengan sorkar ni habal pe ya sorkar ke ba benchua shua kan ni dengan sorkar minta ngangan ong be ko tanggo be kentin bakatu ke sorkar ke ba benchua kalong administratively right kan ni sorkar ba minta kalong politically right dang bangong ita kentin long ke sorkar ba benchua da ong sa kuno no ke dang don ki dak kisin ki dang i ba kadang don hi ka progress hang ni hang tai kadang don Kalau datang ipet pakai ke sorkar kalau minta long politically right in the sense lah kali ke sorkar kanang mah kecil ban penhun ban subhai upai dah kanang mah ban sepenuhnya tanggung kecil kalau haba la ipet pat ya ke bentar jong kalau mission ngi ba kabun ke feel baik ni sorkar na dong sadok minta kia keren ya ka health sector ka assembly kia keren ya ka education sector ka assembly kalau kini ki artli ki long kila atron yang lu kata ke jela jongi te ka bomut haba kalayo aku bor kalayo kali kini kalat ban syakli ya kejala ban sensyar kejala kisinjam kam sim kanu wanuru ban penbah ya ka benta ka ba ka jela jungi ka tolak kata aku but ka education bat ka ko jokhia kanil jingmi jong no kai sumalan ka don ka dauba kalau ada ke failure jong kejala jongi nadu layo ka state nadu la trikam ke education policy bat kum tatar nadu balawan kini ki scheme ki fair bagi education pi kejala ke jongi ngi ba kita ki kategori of school kila umi tu isau shu nomor boleh ki don kita ki government school non government school ki deficit school ki ad hoc school nang ta don segi SSC teacher don segi kino kai bangi mi tu isau shu dan hendai lada ka dei ke sorkar ke besim kia lada ka ya ikum ka sistem jong ka asam ban persyang ban penbek lada ngi pet bagi jingle jong ka asam abi de education ka persyang ban penbek ke ke bala kan riam hendai hani jela jong ipat long nginang ngam jirsi kata ka jing bakala si ai bakala lada mulai ban tunduna ini categories of school ban categories jong kinang kai ta kamu ngai ba sa shipau ka sansna makisna ban wan kan ke education scenario jong kan numlong ngai ke baitana but pi balai bagi pelong gino hikai ba kin hab hiar surok balai ba haban pelong gino hikai ba haban yakhi kadau hi galong jing baklah ka polisi ka penjing petrika ma bai dai ba education namta lada sarkar kami ka wanra ka scheme ka balong temporary nya ka balong contractual nya ka balong hakunu no kombu ka wanra sarkar ajing bambiang ka polisi ben petrika ma state level long kei perbadang sedang ke polisi bermenta kalau FIR ki baro ndai ke sarkar jala ni kam persyang ban penbek ya kata badang don kepor te kapai hadu ni put bagi noi kai ki haban hiar surok ban yakhi ban ya hala nam ta kata hok juki kani kalau ada ka som total jong jing feel jong ni ki sarkar ki ba la ada te kasulong no pat bakal ayo e ka bora po sansnam ngidon to chief minister ubal alam highly qualified ngidon sami minister ki adon kita ka qualification ngidon saki kilo ka sorka ka download ki bor haka banora ki jing kala sansnam ngaso ka dei ka snam ka bala jorong ba ban kala ye kami bari ladang ya kran hi phangani ka sarkar ka bamenta ngila banong ba ka de ka sarkar ka bamenti kala ngila banong ba ka de ka sarkar ka bam khansnap ya kita kin voters lani ya kita kiriu pajba ki badon ya kata ke ikhtiar banjit yaki kim khen snap bat ki khen snap tat hadu ba ngimi madan pi ngi haban mi madan hadu lai banai te syong bangi na kaliang jong ka fastom ngidon da kata ka strategi ba kumnu balada ngimi madan ru ngin om penduk ya ki kena ya kata ka education ke bagi don kam nomor bangi apa bangi mi madan ngidon da ka rotation te ngidon da ka rotation kini noi kai ken mi menta la shai ken mi shu kum ta tar bat ki noi kai ki ba hab ban shem shuti ha ka to ka jingi ki jongi ka balai banai ka long tang arsen ba ka cl kumnu ki shyo khat san sngi ha ka shisnam te ka momut ba ngi kam pendu ai rum ya ki kena telada di bangim don ka strategy shubu ada ngimdon kata strategi ngi shulet yakhi lamwer kum to bat baro ngi ali shang to nakawai kasngi mod lai banai ukhna uladu shibun bha hakabaya de ba kapuli puthi tel
ngingin pentip ya ke sorkar bangi dan kata strategi ke sorkar te kapet ngi ba ngi pelut ya ka por hang tu bat ngi pendu ya kata ka education jung kena baru si kata ngi sngap la ka sngap ngem kwa bangin pen iya ke sorkar ba ki kena kim do ai namar kan iya di sorkar ka momenti ko mangila ban ong hendrai haba ka sorkar ka smutu ba kamla su ban lei ka sasdang bahkan sngap ya kita kisur ki jongi ngi iru ba kani ka sorkar kembagi la ong niki riu rang ba ki riu niam ba ka sorkar kala thok yaki te ngi kum ki pat ba tingim la bangin tep ke ai kata ka jing yakran haprang ka sorkar bat ki dai ngi la bani i ba menteri rang ba bade menteri rang ba jong ka jela konrat ki sangma ula ong ba ka sorkar kan nambat ai license kita ki kasino ka ba kat ba ha ka assembly pada mi ba ujian sangma pada uang bala da pai lai tli ta ki license tingi la ngi yu iru ba omde tang ba kalong contradictory kata ka jing kran handai kalong ru ka betrayal lani ka jing shat kala na uwe shawe namar uwe te usa jahok bet nga tingam ai kat ba uwe pada uang ngala da ai kani ka sorkaru kumbangi la benong ba kadi ka sorkar ka balong strategic hak kumnu ba kin ya dai bat kipat ba kumnu ba kin la ba kin sat khoi jala di hak mat jong kipat ba te ngam dai banga persya ya kanu ka political party lane banga persya ya no ru personally handai ka syong hiau pat ba bun sungthu menta ba kani ka sorkar kalong ka ba kumnu balada kawan kani ka sorkar sa shitam te kanlong kumnu ka chela jungi te lada kani ka sorkar hi kadon kata jing terang ba kan le bhan banta kipat ba ha ka election ka ba kaban sawan kamde ban sedang ban pelat ki skim tang shwa ka election ndi kala di ban sedang ban terikam na du meno bat kita ki policies kita ki jingkular ke bala la ong na kawai ka pos kadi ban pendap kani ka sokar banta nya keren dag basai ngai i ka sokar ka persang ban le step iki mo tani ha ta jing le step jongka ki donru ki khep ki ba ka bakala nia phai manta ka bidei ba kani ka kam khaput bakasa ka jep mai put ka ba le soi ka tu ka soskolar ka ban kong nam ta ki tu ki nduk tu di jaka ki be ka japut bakasa kalau don kalau step pot imat ka rukom jam ya kan di banta khadu ka poi hadu khep ka ba ka don ka jing bam hun ha pedang ki bri ka ba syong ki basa agi thai khaput ki don ki bri ki ba menchua ki don hapo ka jalam ka dia jungi mentala syapan hap noi ki syasa ki don ki snong ki ba don ha ka jala jungi hapo me kalia menta ki snong ki le syasa ti dak jing le start pelan jong ka soka jala ka menta hapo me kalia iya ne kam ngi ka poi hadu ba kala poi ka jing benya ka jing babe apa dang ki babun ba ki ba om tang ki tu ba syong khaput dei wat ki bodon hang ni hapo ka jala ka ki ba sokhia nak bentak jing do ya ka puta jong ni asam namar ka ban kong ka jikan kolong bangim dei bandu watang sin si ka jaka sigiwi pan tin rei ndalia jip mai put pan i ba bon ba ki jaka ka dei asam ki jaka ki bahap nadu nkong hapo ka jala jong ni ki bahap ki himai khasi jong ni kini ki wara ya ka jing ino ka jing benya ko bakrau namar teng teng lerak soka ka step plat klam da perkhat ba klam da yai klam da yai da thau mo kum yong bon sien ki lam saka jing du nong pan ban ki ba bon ki ba ki pai ba ki benya kalong bakala jor kan ni ka bamsap kene ga de jing kran ka ba nadu na ying ya brio hadu ying setja hadu ayo hat hadu katria kata ki brio ki kran mai kene bakala jor pat ka bamsap ka bampong dia kata ngim la banlen ba ki don hi ki skandal ni ki jing thobya ki besar khai ki braja hakor kom ai kontrak ya ki jing supply ki tiar kitar hapo ke MCL ndak bentak sobagia skim nang ta ki don ru ki jing keno pamsap ka dei pak jing tu jong ki trok do yong na
keleng ki banta jo ka mekhalia ban ikit yu duyong syasam nang nu duyong wan nang nu yo inu duyong bat sanu ka pisah khajana ka badai ban wan nang nu duyong ka poi kom ta kini ki ki bagi pa ba ki keren man ka por ti kadon ru ka komisioner akan kejala menta kejikeren pa ba menta ki om bag sokar menta ri sokar jo jihi namar haman ki khep ngasi ta jihi asurok laga degi noi kai ni kisang halang bukom ter dohoi ka ngini i bag persang ka sokar ban address kita ki jihi jogi beriau tenrei kumba fi kali menne bala rakam ton ka jing i jengai kin mi bai hi kum gini ki te ngasko kini ki isu ki ba ki pai ba ki keren ma mau ispangkan ka sokar menta ka fokus lani kar kom paikmat ka sokar ka kalong kamlong sawan sar pi ka sulong luk nyak hang tu hendrei ka fokus hi menta kalong ka roi ka par ba komdo ban penbiang penbet ban penyok kam yok jam ki samla jungi kumbangi i menta ki sngi ni ki sngi bedang wan kadon ka jing ima ko cerkai namar ba ki samla ki bam yok kam kilong ki pau hajar khajala jungi tementa wat kini kam bedi bantung ya ki post fair police department ru menta ka tu kadang sakut kum tu empala man thet ya ki beriau ban rung hai tu kam ti ra government kam sikit khia nei kan ka wei ni jing ki khara ka ap ya ki jalla ka jungi tengah snow ba ka nakaleng government kan kam de ban kam fokus la de ban kam paikmat kam yar ya ki jing ki bagi pai ba ki kendu bat kam yu i jingai ki ki bagi pai ba bakas jalla ka don kam bat kum juru bagari kamlam jok sokar hi bakan bakam de ban suong ba ngin sa eksamen lani bakam don ka taka jing bam sap bampong kata kam de ka sokar ka badon ka jike kli probor ka de ban sim ya ka benta ban ong ba ngin tokit lani nginuat ya kum kita ki jing keno persya ka bede bat ka bam sap bampong kiwe te ngaso kata hi di jing i jongai ni ka sokar bamta ngani tu khanai phi haman ki sector lani ki benta baka state jaka baka jala mekelia jogi lembah ni sokar menta ki pentrekam ke lombit lembah karam kira mendagi spa kulur piekran ni kesurok kran gawi ka ke MTTP project ka baka sokar ka simlun dagi hajar krur naka World Bank nangta hakbede baka ne ka koi ka khia aru lasim ki loan lan ki ram naki ADB nangta ka bede bakini ban panbiang ki school ki jaka school ki fair la shim karam naki ADB nangta ki don sa ki bede bakana tourism ki ba ban promote ki tourism na ban kantiu ya ka kam jong kai perthai jala jongi kadang wi scheme ko pathama ya ba swar ka launch menta ya kan ni la shim loan na ka la shim loan na ba naki ranga maklan ka World Bank te kini kidi ki ba up jing bhai ngi kum jala zara ngambakla ka jala ngi ka don ka ram imat komba kasan spa araja kelur ye tenang nu kani ka jala ka jongi ka bom don jing mi kan siwi ni kan siwi ni ka lun ini ka ram sikini ki nong ai ram bat manu ban garanti ba ye ka ram jongi bagen clear hakap khadu kan poi ka por ka ba anhap ban benda no yakini ki jing don jing em juga jela jongi na menta ban si karam te ngaso kani klong ki ka bakrau ka ba ba balada ngi kum ka jela ngim pe ngor tenga i kumba ka ka banjan kumba ka jahas langka imat kala hi banjang ni hak ba kala ban khiem man ka the revolution ne ka jing ye ki pai ba ka sirkai ban kandang ye ka sinsar khada te klong ki ka ima sisa tenga sko pi teng ke sokak banong bukan cukup so banong bangila le kata ngila launch kata project la launch kata project untuk ter tenrei kamdei pak ban so khlo halo kata jing launch project tenrei khaban perkhat baru dekan du galanti baka jela jingi kala ban siwi ne ki ram disha ki baka siam dam tak ki project ki baka launch kiarno ban khen baka election ka kam tamasa kam subha kam yoba myudi kam ya party kam piknik kam ya pan pisa ya ai pisa kiarno na kita ge hindai pet ya ka benta pet ya ki nong mikmat ki ba don sisa kata ka long runyan kata ka long brio man brio ka ba kin syakri ya kari ba ya ka jala jongi ya kari ba jai brio jongi om ban bi ha kita ki rong thong ki ba si singa sing
Kumba pi menta ki bon ba ki skim ki balat kini ki por ki skim suro ki skim ayu ki lat kitu gidi ki skim ki ba ki la bat menta da ki snam ngila nong la bat la saus snam te beli pelat menta te kata ru ki pajba ki ban sngotu bat ki ban keli dalade ya lade